Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba alam prang karbani Presiden ke H&M Sengkmi habakran bat kinong tho khobor mentakasngi ulaong bakaseng kan be nokot yaki brio ki basyuan ban ri tengan hakaseng bat kam ailat yaki brio ki basyukwa long dekot hakaseng tangkanam kat ba ki kam jongki ki long persya yaki riti terikam kaseng lani ban pentho bria ya kaseng dak ba ongru bagi nong yalam kaseng nariwar mi ingi circle kata u Presiden bat u secretary ki balami no anak kaseng kidai ki belatip lupa bagi don hakalis bakaseng kalamut ban be ano yaki. Hakabede bat kadau ka bau General Secretary kaseng uba kelang thong ni ulaong bagajing mi no jong u na kaseng kadai na kajing bom shanya ashu ya kaseng namar kajing penlong ya kaseng kum katanat terikam ni ka political agent uba alam prang ulaong ba umdei u political agent ne uta unong trei jong kanu kaseng san perthei handai udei unong yalam jong kaseng H&M ka bomdan benta bat kanu kaseng san perthei. Halor kani kajing mi ino ki dekhat na po kaseng uba alam prang ulaong namar kadi kaseng treimon sengobha kajing mi ru kadon kajing rung ru kadon bat kajing syak be ru kadon ka ideologi jong ke HM nadu ba lasang ya ka lasut la shor kanong rem kumno ban khon ki mat jura jong ga jala Amerika la ya namar ha ka seng HM hi ngilai rai ba ka seng kan be nokot ya ki breu ki basuan ban ri kan seng bat ngajukan ya gane ha ga juwe na jingelang kanong sudat longshan na po Jantan district bat ka seng HM hi kam alat ya kino ki dikhot ke basuan rung ka seng tang kanam kat ba ki kam kecungki kelong persya ya ka riti kam jong seng lane mut ban tho ba ka seng den liang jong ka seng ka sukwa ban pensai khndiat ngin sakan ba la sai ka fi na mar sibet janmet dan ka jingalang jong kino yalam ba khmat ki ba de na postor shilong ba ngin sa ai ka press conference la sai ka si nga sukwa pensai khndiat ya ka jingkren jong wei na noilam jong seng vice dan berim jong H&M ban Elson company wong ba ka jingmi jong u na ka seng galong hadin ba kadon ka jingki win na po jong seng kata ka dei ka ba usukren khna kunlong kamdon ka jingki win hapo ka seng ka hapo ka seng bentang long telimlon ka jingki win galong ka jingki win ka dei makihi ki baladon ha kalis syabe seng maki kumno ki keno e ka seng kata kum ka seng kwa ban pensai namar ha ka H&M hi kam don por kata ka jingki wen re ka thong jong ka galong kumno ban yadai re bedreu ban yadai khanda ku siap jong dalam klia kumbang ya dable bat ngil dab yada ha kini bisnam ban wan bat nang ne se khamat ro ngin dang yai trestom kumno ban yadai re jaj bedreu naga jing wan rong kapsap jong ki mandari naga jing syakni no ha ka yo kam yo jam bat kham tam kumno ban yada ya ka riti ke dusto jong bedreu ka ba ilong mon suwa ila ai hangi kum ka jaj bedreu ki ka jingong jong i ba kwa ba utaw no yalam unlong ejen jong no ka poti pi nga sukwa pensai ba da ubreu ne ka breu ukdaw ka we ka sempre akti seno sautali ki kedaw ila de bat ka jingkno jong u ba unong yalam udai u ejen jong ka poti ka jingkeli kalong ba kita ba kena kidai kidalal jong no pi haduk menta kat kum ka jingtip ke jonga bat mangaro kum presiden ngam padai u aktif member jongno ka parti ngadang dai hi u H&M haduk ni gis te nakaliang jong kaseng hi kam kwa ban kentho no bat ngim don por ire ban kentho no nama ka thong jong H&M golong ban yada ya ga jaj menro ban yada ban yakhon ya kimat jura jong jalam kale ru ngasupa pen slow sha kari bagja benreu ngindai ban slow phla habang idon no kan hon ha ka H&M lay ha kini ki khan li kisnam gi balek no kila don katto katne
kejing mi na kaseng kidon ketuk ne kejing rong kaseng nama kakam tremon soba ubarong ro ubabon ubami ubabon kejing syabe ro kadon kejing penskem ro kadon namar kadai kaseng ke batrai mon soba na mentaki dauba dausan jong ke jaj penreu ban ngilayu i ha kini kisdam balai nok ngimla ban klet don keto ki beken hon bala khau na kawai kaseng Helen i kimpoi sosino don har na ke H&M lagi bala pat ba tauseng labun ba ngimla ban len tenre ngi ba krem ai di mentoi ya kari ba jaj penreu tenre ngi de masutu sai baharu kun hon ometa ke H&M habon ke kan hon kajing syabe kadon kajing mi kadon kajing rongru kadon nama kadai kaseng trimon soba ya kabala produk daka ritis nesar jong kari India Ora precious baki ay baki no marba keno ba na marba ki pha ya kador sandor ba ki tebot ya kwai kapika baki akadaw ko baki ay daw ba kim sida ko baki na MP kadau baki ai meki de kadau ka bum song na hai hai em kum kino yalam ngide man long ba khan ke jingmut berkan ngapet ke kum kidau namar subo lada kidon kinong yalam jongga seng ha diwai de kali kilek sekeleng-keleng pajba sekonsumsi ban yarap yo no kurtong ban yarap yo no kepati kadang kam simet cungu kam dai ke bau pun kam kum utau presiden dan u sekretari jong keseng kadang kam simet keseng cinem kam la ban tuklar bat ngai ken sai seka sepi ane sekret benreu baka H&M kadon sibon ki tenat ka political wing ru kadon land protection cell ru kadon employment cell ru kadon bat ki wei ti ha kene ka political wing jong keseng kebamentang sa pen kha saya ga H&M student wings bat ka H&M women's wing ti ha kene ka political wing jong ka H&M kat kum la puidak kat kum ka riti sensyar ba kas ka lengba jong kene ka snap juga kene ka wing kala ban lek show pajba ban pen soto kumno ban pha ia unong mikmat sing no baltoan uba kumno ti kum ka taru kadon ti henre ban su ong ba to unong yalam jongki utau no yalam jongi usup ba usup perwat ya taga do uong ba udai ejen jongga pelkapati kebakum keseng bat mangaro kum no yalam ngam laban pedang nama haduk kini kisni ke ong ipi mene ngampat dei ngapat rong ha kano no ke property kum aktif memba ane kum membar jong kano no ke pelkapati henry ngedang dei hi unong yalam jong ke H&M jong keseng balang kabomdon benta batno kaseng sain pertai hapo kejelaga ini ki erhut kila ni pos bahaya ini kumna pin sat li to na lasang la permana ba kapus sekretari batmai yang sepenuhnya seperti balasai kapus namar pi hak H&M gede geseng ke balahe ke balayar ngi jubo na lor upus dan don saangut ki bai presiden ini babawan nongsek idai bai presiden bersama mulai te iban son udah bai presiden berem te ngila propose sapok ka CEC ba iba alek nongbet insalong iba presiden jaka Nelson bat iba hak jaka jong josutri ngila propose ba di foster renja nanong thamai unlong kum sekretari lane ba Raiwan Sotun unkiu kum sekretari ne kalong kesyong ka meeting sibet ngira namar ka H&M ka don lupa ki beliau bat ngila jue ken barabor hi haka seng baka H&M nang ne sakman kenang ba kini ki mat ki jura jod benreu kinlong ki ba seiso bat ngim i tang selenti ba ngila ya rahi ya unong yalam wada day mangaro presiden uba sulong kerteng seng tang kanam uba sulong nong yalam tang kanam jupoi hakim meeting jupoi ke isu jupoi program keseng kan bae no kon bat kawe galong ba ya kino yalam kiba le ki kampen tok brai keseng namang yo komplain ba kidon ki ngintip kidon mekim dai kidon ki kot keseng ki balong dalal ngampit dalal yu te kaseng ke bekum kita om don jaka hak H&M
Mahmat ka riwan ni barisan ko mengut ko din dan Kita kita ngasui pipa siapa ka mediastal bat syaga grup jostal budi. Tehnrai hak ni kita berdap kladon ke jing ya sutu nagaliang jong jostal budi bat ka H&M di war mi circle ban be no ya presiden bot sekretari leng ba ki kam jong ki ba long persya ya kan kita skam jong seng. Hele ban ong ba barok kan dengot tengam try na magidang skam bet riang idi khot na men met dong pun yang nalang kendam na no wet na pen usla nang tay na po maulnong yung ngi ke H&M nang ne ngim sya ya lamba kelas no nginang skam triang baik kum ki sipai jong ka H&M bat kum ginang lam jong ka H&M bat sen mi singin sahiar ban pen semayo presiden bat sekretari dituru kila don hakalis ban syabek itu ki presiden sekretari na tahu kila tip ba kila don hakalis ban syabek ngalai tu ya ba kelang sekretari barimro suwa ba un ai pen tip ba un umi na kaseng ngala betu ba makil kita na kalis syabek